Hakapor bon poi kunyang jing pang COVID-19 sya kani gejela. Kamtam hadian bala penteri kam ye ke jing khangdam ni ka lockdown ki babun kinong song kila du kam du jam kentop na du kinong bala kumju kinong trei ye ki kam la jong bat ki pat ki kam. Hakani ke juk kopor ha ki be yo i jengai klem da du jing kermen ki yo i pat ye ki be ki kam ki ba ki la ban trei ha kum kani kapor da ka ba pai kmat ru ban senyang ye ke emlang salang. Kani ke kubor kadai sepang kawai ke kenhuan ha ka ba ki dukhan ki dei na du ki bala nang lastat ki badang puli kumju bat ki bala du kam no henrei ki bala pai kmat pat sakawai ke kam ka ba ha ka jo kapor ka long ru ban senyang ye ke emlang salang. Maria sedang kani kesenam arhajar arpo rengkat bat kepertai berokawai haga jela jengiru la saki ye kejingkala na gajingwan kensan ka klam na uknyang jingpang COVID-19 haga bakishnong ki thau bat ki yoki hat ki kenja kensan jar hakum kani kapor kalawan gajing do kam do jam ye ki babon Gane kede ka kenhuan kabala tip kum ka cleansman kabala seng du Dr. Gillian Thaba rengkat bat uba arki nongrum bat ki dikhot jangka COVID-19 Community Management Team jong ka jayau la dom dorbar hau benai jelio menta kesenam arjar arpo ki baboni ki dikhot jang ka kenhuan ki dai ki bana jayau la dom ki ba kenthop ki nong belasngi ki betrei ki dukan desa ki samla pulia ki nong hi kai school bat ki wei de ki bela do kam na ka dau juk nyang jingpang COVID-19 ka jing thmu hi halor ka jing seng ya ka kenhon cleansman ka dei kum kalat ban yo kam yo jam ya ki para dekhot bat ha ka jo por ban senyang ru ya ki emlang salang ban ya da na ka jing sapriang uk nyang jingpang COVID-19 Gane ka kenhuan ka di ka bajulet ban pengkuat na ka basenrek dawai haki shnong ki office ki school ki college bala penlong kum ki corona center ki community quarantine center ki containment zone kumju ki yeng brio habadan ki brio ki bala yo ikut yang jingpang COVID-19 ndrei ki bala koj na ka ni ka jingpang te nga kumu doktor te ngadon kata jing sukya bensiam ban iba manja kamni kajela jungi te lengkap iwi perlo junga te ngile song ai perkat ki kita ki lat kilinti ki ba ngila ban le mo benyarap hi ya mo ki nosong sdong jongan ni ka jela ka jungi te gumta hi ngila ya penmi ya kan ka cleansman sanitation agency te taski bat ka jingirap jung iru ibalong ru IWI IDE CEO founder jong ka Infinite Solutions lingba jong kita ka Infinite Solutions ngila man penmi ya kan ka cleansman sanitation agency kelong ba ke kibun ki kena dan kibun ki snong ki ba ki ha ban nei seratai sama man ki we ki jaga ba we ki snong tekala kawan tu ka jing perkhat pa hanga kai ka lenti ke ba ngi ban perkhat ban pensuk pa di ka snong mat kan ban pensuk ru ya kini ki quarantine center ke bangibu ki arti ki school pos ni sa ba sang kasi te kawan susu pa ka jing perkhat ka de ka we ka kias ka arfantrik jong bana julai ka de ka positive kias ba ngisok tu ban ka liang ka government dan yang ka municipal ru abakin wan urut mas sanitize itu ka ban disinfect ya ka tuwi yang ru ka de ka problem ka ba kadai positif arsan tarik
bat kapor kedai ha kapor sipo buje ki wan nak muspal ban disinfect hadu understand te kapan kelalong ingi pat yang ingi kum ke tim ban ingi kum ki nongket kam jaga stong ban perkhat ya ke ban kampen suk ban ai ka ketika man ya ka hal department ban ya ka sarkar tinggal lewat kumai kat tu kat ni gibreu ki ban dan ban ya klik lam ni ka benta bangin yo ban disinfect ikini gibreu ki bai yo positif jadi yang lain yo ban ikelu ini doktor Gilian ni dan ba arnut langut ki riu orang ba jadi yang ni lele kendu pat ya marbai fin disinfect mateng don ki company le ki beok ba mo ki ba thok ile dia ki ba mishim la yo jingbet uan naga government dia ngalai kendo ye Dr. Aman dia jas ni la ai ka approval ba ilong ka longka ke pas ngongu e fi kum naga liang joko robosan loi dom hawa pia kwa ban dan kum kani ke tim ke ban yarap lem yingi ya ka government tadaw ngi hadien bangi lai kata ni tadaw ngi saya begini kena kibadan mentahan dekat placement ro kidai jan baro hi kidai ki members hi jong ka system ti kibla long well training baki long well qualified nadu bala sengya ka kumnia kene ka kunhon jong ka cleansman ki julet ben pen khoi de ka basen red dawai pen yap yo kanyang jingpang covid-19 hakaleng ki jaka bat ki office hakane ka nong ba shillong baraba ki let ru kidai ada baru yala dia ban lat no kanyang jingpang daga bapenan kam degi PPE ki bapaka bah nado kle ado kejat bat mare da penan kam naga we jaka ki thangno ikini ki riam baro ha keju hi kesngi mostly kidi kitiar bingi order nabar de kini kidan mo kita kapur ba kalong kan su ong kara kedan ki bari lifelong ba te kim snip tingila ban reuse ba kenya ki te kamdan kan no ka side effect ne kan no ya kan environment ru kalau very safe kan mostly kini kita wait ki wan bina shabar na kumba sha na Calcutta Delhi Gujarat ru kidan ya ka pementahi ngidan kumbalai pungut senrang bukan teh bon kena jungi kimdan kam dan jam kamtam kinong 13 ngi mo te lingba ka jing seng jongani ke agency ngilala ban play linti ki mo bekinyo mo kendiat dai ban kamai dai jak po mo lingba ka ni ke jingdan jongani ke agency kan kini kena shua bakile akan nu ka feel balik ban sanitize te ngi a sho ka training ki te daladap training ki ngisa bu ki pat ha ke jaka bakile ban sanitize kamtai
Nalor ke jenglit penkuat dekat besenrat dawai hagi shnong ki thau, ki jaka terekam, ki jaka pulia bat ki yang beriau, da kador bagi labo. Kakenhon Klinsmann ka pai kamat ru syakitu ki bam kot bor ban siau da kador ban pendep egane ke jeng penkuat da ka besenrat dawai. Ya gitu ki bam la abor, kalong ru ku bakoy ban lek sngop ha klim shem pisah. Kum kanok sai ke yeng, jang ki arhut ki syukurem ki bala klat no na ujing pang COVID-19 hak wala pati. Kawai ke yeng hak shnong jayau la dom dang shen, kum ju hak yeng ri hun swet, yaki kena kan thai hak AW Thomas Girls Home hajayau lum sentio. Hak ba sapui ngot ki kuan ki layo inuk nyang jingpang bat menta ki lakot. Hang neru ka kenhon Klinsmann kalalet ben pen khoi da ka basenrat dawai klem da shim da kador. Penban kala ai som baru da ki dawai senret ban penyap kenyang bat ki klong senret dawai. Ha kidan ki jaka bangi charge ya ka ta ka jingnet mo ka service jungi ngap charge ni mar bai kini ki bre jungi ngap seo te don ru ngilong bangi le charity mo le arab an ai nuksa kum ka ni ka bangi dang sudap le kum ka AW Thomas Golsum kum ka tu orphanage ka tu tinggal long sulet daga man semua paham kum ka ta ka bong ketian parang ka social responsibility bangi le arab tai. Sungbai kena samla jungi kamtam kena kasi jungi mo kinwan chakmat de kawe ka khubur ka message su nila ban ai kiru ba kamtam mo ngi kasi jungi ki ong ba ngi long ki break bitu teng teng mo ki dan ta ka jing tieng de ka khubur siki teng la ong ba wanum dan kata ka jing tieng na jing sosiet wan chakmat ba ngiru kum ki jaj ben rengin ni ba ngiru ngila ban tre kan ta de ka khubur mo kwa ban ai siki kena samla jungi